Ubak kersai bok nong beri ulas ajit kum urang bak senong batmai jong kapi senapur kecil stres. Ubak kersai bok nong beri ulas ajit rang bak senong hadin bok la pelim no. Ubak wan bok lendo haga jingat tebu da kasih sajain hahol jong kadar bak senong. Ya gane ka jingjir rang bak senong la penyat daki bakrau batri ka hima melim batang ka office jong ka HDC harengkat ka jing pahara ka bajur bahar. Hagte ka jaka kenang makan umi ka no ka jing kelumar. Ubak kersai bok nong beri ulayo sispa sau penyo bud. Bat job da arp sabut ubah wan bok lengdo ubah yo sispa arp arbut kikmat senrang ki balawan ban tebu da kene kesni kilong ar spa ani puengun total trong kene ba boro ibawan sakane ka jinga thabot kalong ar spa nyo buwe ar spa total ar spa nyo buwe ar tali kilang invalid nongbri kersoi bor nongbri kersoi bok nongbri ini yo sispa nyo busau sispa sau nyo bot nanti ini iba W Lindo iyo sispa arbu arbut nanti ini ki invalid arteli ya baro total kelami untuk kembali bawah jenjam kali sini iba nongbri bayo sabun hitam arbu sabut ini iba arbu sabut hitam ini ba W Lindo dan ngakarpat ini iba abok pada iba nongbri tenuan seni semua Tehakan ya kapor ilayo yo rang ba senong batmai tengah sengo benai kublai nam tai ni rang ba senong batmai tehakan ya kapor kolong ba ngipan penasaran ba ini bajab ba nombri nado kane kasni lala baksanya dikot isla baro kumurang ba senong wala da empat yo ya kasanat lala ban penan kam ba lala ban soi kumurang ba senong jong kane kasnong besnapur ya parang karpat ro baik ini ki iyo kemudian kesanat sa persyang pan lekat bala pan penkoloi senang ba pin don rangkat ke ikhtiar ba pisanya kanono ka kum urang ba senong na do mta kasi ka malala san kum ba senong jok ka bispur ba kila penyaji kan ka election hakata kom ba nim ya don kata ka jingi huri hura tang kata ka kala penyi ba kat no ngim don kata ka jingi so tho bakla paramangi ka jing ya jet rang basnong ka jet dan basnong nei ka jing itu yungi paramangi kam de bakan ya thutno tang nam tai di jing jet rang basnong ka kai telat ba minta to ngini teli ngini yu na ya yaklet kumbalong mo bawat nobri ya ka ba lalai ngim lalai yesu ngim la awan ra nei to ngini pen bah ya ka ba syahman ngini penno syakmat klan no ka ig belada jah ka belaja ngim don kata ka jing problem nomor ngin hab imhi haju hi manga mapi man kasini kendo hang ni hador bat ngini ya plun hi ka bisupur tingin su ya pejong iwe tengah so ka bom fru ya dege mo ngide ben trailang apa ngisep jing ya ngiwan hapi kum rang basno menta nomor pi bilalong legal rang basno ta la elek lagi pai ba ngir ngisi fi kum utaw rang basnong tapi sajiat ika darbat yang piru ngin buram ngidon kam fi ngin wat ba nongpri ngin kwa kata nah kayak itu tentang kata kan ngam ba ngasukwa bang nong ba ngai itenat bangin hap ni ki wei ki dong pada kan ba katung ki laja
kading ngonoi pi kamdin naka jing yeso thu bakla jonga jo pi de kading tang do nu khlam ko ben dam jin do mudon nu ko ben tam ka election harna do to por kala ya ben te hai di por ka sudan tang itu tension tai kendiat mo te tai tension menta singi kala akut le hiop no ne pada ka tension kamdan syo la yakut te menta la ya jit ka ba khoi ba suba ngi hap lada pikwa nam kwa ru ngi hapan exam mo te ngata long ma pila syajit legally long daka linti ka badai te ngi hap exam ifi whether ngi I will like it or not whether we like it or not mo the what you so ye ka bala ja kam dei ka anything personal mo nothing personal banomanya ya sniau dai yu kalong ba kane kai hikai yangi but mentaka si kala proof baka bisupur kam dei ka snong ka baya pat ya teli ka baya pat baya yu pangiru ngi kwa ban pri syaki bi ki snong kai ba lada ka don ka da ka babet ka basida ngiru ngi ya bet ngim don kata ka jing temu sniau ru ban ya pat pan pra snong tang dei tai kien hi ngai kublai ba nombri congratulations babila syajiat kumu rong ba snong batong ini teri kamlang nam ta jing ba jom ka snong ngo e ning kong e yau play walong katalong jong ka jingim ka jonga ka jong phi bat unong pala yang ba de phi bat ubra pelong ingi balong ginong song snong ha ka ni ka snong Bishnupur Kanches Trace bat kadai ka sngi ka ba blai ula bo ya ka ngangit scam kadai ki panya jangi ki briu ndai ka confirmation kadai ki jong blai bat ki don ki bon ki bang yos ngoi ko penlong ban poi shadu kani ka put ban penlong kani ka darbar da ka election hendrai ila poi ka badet ka bangi yo ban I be pakalong ka yan ta ka jai ka sok ka benar ka walang idan arut ki candidate ndai nginya thu ye phi baro balai I leba kani ka press ka bangi ngilai kendo swai kani ka darbar ngilai dan ke jingkular bangin pendan burom ya ka snong ka jongi bakani ka darbar kan long ka jai kublai sibon ye phi baro ki belawan ban thebon ya baro arspa nyu phui ngot ki belawan sagani ban thebon ya ka jingkit khli ka jong phi ya ka phi lawan ban mi na lagi yeng ki sem ki jong phi ni la sim ka por ka jong phi hendrei ni I pat ya ka jingkit khli ka jong phi tetu panang ni sedien ma phi bat ka yeng ka jong phi pinang ai ka kti ka mon ka kti ka yang ka jong phi ya ka bangin manra ya ka roi ka par ka suk ka san ka bha ka miat ha ka ni ka snong ka thau ka jongi baro bar ha ka ni ka poru ngai khublei khamtam ye menteri pathau ba nilai long kum siparlok ngala banong ha ka phone namar ba isi ong rangba ya ngadang sok tang kum kunna akmat jongi ndai yo nga rangba man bai krana phone banga ngong menteri khublei si phone fi sa ki bai wan lang bari bai ba ba se moi pon district council ban ngangit scam banang ni sakmat kumba fila ji denga banlong unong yalam ba ngalayo skoi ki jingkren is kamdai ka kam jong wei briu kadai jong ka jinga trailang ya ka bangila ban pen urlong ya ka ei ka jingkwa jongi kum ki nong song snong ya ka ni ka snong bat kum ta ka ni ka por ngam dan si kai ka ba ngan ong ka ba pon ka ba I nong song jingi belong nong mi khmat jingi batang minister hi na ka ni ka nong ba ka jongi ya ka government ban ni khmi lanti bangin yo I ya ka jing patroi kapan long ka duksa sekiwe berkisnong banga khot ruwat yau local MDC jungi bom semladan bangi akani kapor bom dei nong sang sang nang ni hendenga khot I ru bai la banwan bangi ni trai banya penroi ya kani kasnong barakani kapor ngasuwan ran ai kani khot lang yekin nong sang sang baro jaga Bishnupur Kanches Trace khamdam ki long kme ki long pa ki khna ki rangba ki temen ki bom semla banwan chakani ka darbar hendai namar kita ki kendon jangkani ka ba lawan penya daka office jong sim lim ba kisya tangi ki rangba hendai nila hadian pat kadon ka kamra nika kadon ka lat yangi ba hakawi ka dorbar ngin sala ban khonlang bar ki kendai ki senrang kumbalong giwe kisnong
pan humility panang ni sedin bau blai blai alam yang hadu bani kapor kum kasnong unang ya ilam yang nang ni sedin punya wan pendat ya ka jingtmu ya ka plan ka jugu haki yeng gisem haki lenti gisengkian haki skol haki jaga tray haki yogi hat jangani kasnong bakani kasnong kalang kasnong keblakar ku dau play